ka jing sakut kali yang ni po than kiti hang ni sya barik sini than kiti kiong pese kala shulong shibah palan menta dei ka por menta hang ni ka ladon nyu sting prabji jenmian ban ngaru ngarang wan final lagi kam kijam la jong ti ngasuring video artan kumni le jong por jing al tim metal men ngasuring ga video vlogs kum tu kan ba sunat im tu Henry kelebi perkara sakut ni po traffic jam ni pada ka jingthang kali kala long sebab pelaban umlat chu banyak station room ban ngiru shot beginya ni arsaka ing la shu banyak suki kenjat ban ngala shu dan ni ha root kenjat kan Henry ngai ikin ki kali lai kiba wada kali bok ni ki sauskam ni lai kimyo hi tedot ban pinki kali jong ban nadu meni kala shu sakut blok ni kan ni kadi kawai ni ki tauba ka ba ye i jenjar bha hakani ka jingya be kambe jam ka jingya be por hani apo no ba shilong ka jongi ban kanika jingthang kali ngai ba ka nang mi si kala anang kiu shinang kiu ban haka jaka ban herne ba ka surkaru kan de i bente la kam ini handai istia ban i ba ka shu sakut kumni kan man haka por ban kadang jurshushu kadang ya ki singi por kunju ben ni kini arsakam ni shiyo benya kumni knyat ban kani kidi kowin kita ba pun hiki rupet ba mentang seile ban ya thidi ki arsaka kan benya ki kali saushika nomor ba ngenda punan kampra kini kali saushika bun sien kat sebenglet ngimi tang na yang knyadu ban thi ting thi bli don kam knyadu kum lah benya shopo kali daki shikanta ki arganta ban kat sablet shishnuru ka shu bam kai be ya kapor kla shulut kai tang apo ka bashung apo kali ngiruk mene pese knyat apsuyan knyat tong wat ki asaka ru kumni habia thnyan bit kumni ru is kala alok sebab pelap hikani ka dhengkali hang ni apo ka jala ka jongi ta te haka juk por ko mashukar kemnauru hakini ki sngi ki balet no ka nakalang juk sarkar ko hana ba kong ba kadi kanika jingthang kali plat ru kadi nomor ba duna plat kini ki por penyait kali lan kita ki plat traffic ti ngasu sumbang balar dei ba ki duna sya kamtaru kila de ban bu traffic kambu no kan de ban peduna sumtane kamta makom kini ki por mata bagi sam lagi keduk kam keru jam hadai la de ban pelat kambu no ta ki pus jongki traffic police kan khnang ban ailat ai kamru yaki samla kam jam ban hakaju kaporu ban penlan ban pendunaru yakani ka dhengkali ha kelengki nongba jongka sor shelong Henry ban ong pat pade ba jenjar ban pinmi ya tulop i pade kata berarti ngi ban perkhat i ka surkar kadan pisa ban ya siuka situ ki ikon ki shiran kita ki brainstorm ki norway yu keleng ka perthai ki ban shnai ki tu ki police boot ki ba aru pralak ban shnai ki nikite i long ki bom dei i don kambai bom i wan raj mun to i ya ka jala ka jongi kan leni wan raj mun to i ya ka nongpa ka jongi ne ya ka nang salang Henry kumta don kamban ya le de ki ban plut ta pisa ka rukom ka bde khana ba kan ra ka mun to hi ban kan wan ra ya ta ka jinga ru ka jumpertu nakal yang upat ba ya ka surkar kan ka jongi ti metahadu mataru pela ya ka por ka ni ru pat la jira kan ka dhengkali hang nia ban ngarang ai sakut hiru hang nia adu mania amtep sa kat lu kata te bedang hab yang nia cimono badi ka por ba la arang matabar ka di ka por telang shimla strap shu dari benda dizi sa ka por bedang strap pi kumla shu ji meni ba shu yang nia po kanika surok kumne kanya kanika dhengkali kumne te paro ngaru amtep refsui hab na mitai jing mudi jonga halor kane ka jitheng kali Henry lagataru saya comments lam of ni ki comment section chokani ka video kan ban pen pawlong ka ju sngaw la ka jofi ayu visngu dan benong halor kane ka jing jur pala ka dheng kali hangne apo no pa shlong ka jongi ban da kamnu rup de ki lat kelenti ban palat na kane ka jitheng kali kan ti ngaru matani kada shu sakut sa ane bar umla shu kanika dhengkali no noru bar la shu sakut sa angne na dumnya bar la asung ring afi na perkham ti perlobi metapan la position po IGP point ban shini sipo ber nika sustam turiam ban
ngan shu tu fi ba hadian sobsan ne ba ngla shu yang bien te apo ka dhengkali yang ne apo than kiti ti la latin kan ka blok kali pat pada menta perkap pi sobsan ne la shu yang kai ti sopo sobsan minit menta hila don bala shu yang kai te po surong ban kat no kapor kala shu sab ikai tang habayang te po surong ban hagut kaporu la shu pang bar sok rairu kan jing shong ban usang kairu kumju tang haba shu shong shu yang ne apo surong ne pring surong ban kat no kalong ka jing thachi sha kan kam tam habayang la wana ka kam ka jam ka jongi moing la that kamet ka phat i ru asdang jram la kwa ban yo ras tang ba hab yang sa surok kum ni ban ka pening ashibun phi ban ka persosi shu kalong ba la jali bangi be ban shim dawai mo haba pang bistom le ti kat no kalong ka je saja kan ya ngi kiru pa ba ti kum tala don kam palat shisha ban le i no halor kane ka dhengkali ne apo sor shalong ko jongi ti metanang ni ganya binyo sha ba bani phai yeng binyo sha yang la jong ban yo no ban ras no ya la jong khjan te tang kum ta hinga pin kuno artarin ka videos ko jonga mata kasi ban kum ta ru polong se kindu yang pan ka wi pan ka videos ba thamai ko jonga ti tang kum ni hi ganya binyo sha rum kalman poino stika than polo ban no sti yang la jong ti nge se kindu yang phi ko pat ka videos thmati tang kum ta hinga pin kuno ni videos ko jonga bam ta man nge se champan ha ko pat ka porti tang di kentian Kablish bun pi paro